Uba penyat sing CEM ga KHADC uba deiru MDC kaso ringkam. Hane ka sngi balang ula kap ribon bat pli ya umaunong rim. Jong ka ying school Mount Zion Secondary School haso ringkam. Kabadang syudap shna thamai. Ya kani ka ying school la tailing ba ka scheme Chief Minister Special Development Fund. Jong usnam arja arpau lai. Haka jing lut kabasan lak tingka. Haka ni ka sngi la dan lang keyboard penyat jong ka school. Kentup uba H. Karmal ki secretary balang ublay. Kinong hikai kirurang ba haduk ki khana school uba penyat haba ajing kran ula penpau ka jing sngo kemen batang ha ka shisnam ba ula longkum UMLA ka mauring keneng Hynrei ula la ban penyo ya ka ni ka ying school ka ban long ka jing kerkhu ki khana school ula ai khubleru ya ki board penyat jong ka school ki balala ban pendap ya ka ni ka building ha ka ba menta ka sngi ula yo sendon ban pli ya ka watla ha ka jing bun kam ban pet ban khmi na ka benta ka jing bet jing biang jong ka district council layo ru ya kajing keren na uba H Karmal ki ubala ai khuble ye uba penyat ubala kloy banyarap na ka benta ka school bat kerkhu kerdo ba unang la banyai Trei na ka benta ka district council bat na ka benta ka constituency ha ka ni ka sngi la pen phu pen phieng ya kajing lang leng ba kajing shat na ki khana school Dan lang ni kumni baro jing sakhi lang na ki managing committee members na ki no hikai dong ba balang school secretary dong balang boleh ni koson kham bat kumju ru na ki jing sakhi ki students baro yo ban khap ini ribbon kum kadat ka jing play ni mau nong rip blabu nam ta ka jing tei ya kanika yung school Leshibon. So ban ai kublay hadu kata-kata bat so ban penpau bangi so kit ram hadu kata-kata nakamta kajing Trei shitom met bat ben sim nakaliang kino hikai bakumno bakin ai jing shakri ban penang pen start ikini students the kublay shibon the namar phimdei ban Ithuh ya Bahduh Pynïaid Tang bade MDC repidi ben tip ke ba Bahduh Pynïaid Trei hapo district council ke ka kam jong ka district council kata di ka general knowledge yaki students te nalor kata ngiju yo ru yakini ki development schemes teng khat ngiju yo naka state government naka central government but link ba kini ki scheme ngila ban ai sheki shnong ban shnai ki yeng darbar shnong yaki office Trei kam jong shnong nang ta ban ai ban shna footpath ban shna school kum kini ki yeng school ban penbha nam tai ki manan football nam tai ki sports club nam ta kumno baki khna samla kin yo eka lat ban pentibet ya ka jingla kai jongki pa pher ka sap ka bobleu ai kum kita ru ngi yo eka lat te Hynrei menta ka sngi pat ngi don hang ni da ka wei pat ka program kata ka long bangin yo ban play no ya ka ni ka yin school additional classroom extension ka ba hakapor bangin long MLA shisnam ho ngimyo shibun ban Trei Hynrei tang shisnam ringila persyang pat kat kebala la ka buit ka bol ngila du thia du dam shisnam kumno ban thau kila kunti ban pen ko ngu e ka sarkar ban convince ke bangi ong e ka government ban tip ba ke ki jingdon kam hapo constituency mor keneng ne son kham ngi don kam habangi phai ye ki jingdon kam ki ba pon ngi e jingdon kam kham tam ki basic necessities ki jongi ki ai kita ki basic necessities kabangi kum kibriyo ngi don kam hapo shnong hapo ke imlang salang kade ka umbam umdi ka beningkong ka surok ka babiang ban sup kale kawan ka umbam umdi ka badon kam hadu kata ata nangta ka surok nangta ka koit ka khya tang hai shisnam ngila persyang kat pala ban Trei namta ban wara ka health facilities ka babiang health infrastructure ka babiang hakani constituency khnang ba kipai ba kiba duna ka jingyo haka kamai kaji kinla ban yo jingerap na kita ki center umdan kam manlit cha private hospital ban penlut ki pho hajar teng la susun ai ki long yen ki hab ban ba da karam ru tang nam ta ban yo e ka koi ka khya ka biang Hynrei lingba kini jing Trei jungi shisnam ila persyang kat kabala te bat kaba sau pat kade ba kumno bangin la ban kentiu yakini ki educational infrastructure ki school ki babon ba ta ki spa tali ki school hang ne po constituency jungi te kamde ka basuk bangin a jingerap tang shisnam ya baro
Hynrei sukemen pat ba kenika school kalalong sya ka jingkurku bakiyo kenika extension of school building additional classroom naka Chief Minister Special Development Fund jong usnam arhajar arpuar arpulai te bat ya kani ngaso ban penpau ya ka jingkemen bakrau ngaklempoi perkhat ngalak kelet la ice scheme namala bun palat ten reda ka jingyo jingtip pat naka managing committee baki ong ba subhaban wan ban pleno ya kani ka school da ka jingkemen ka bakrau la priang subhaban wan mentang sngi kani ka khat praterik new risau oktober takadau ka butkam ha bat reya ka school Mount Zion ngala ong banganam ngan wan kenang ban yo ban jingo bat nganda wan ngala kende kamen sim bala sukemen la sumelum namar ba ka school managing committee kala la pen yang kat ne tang hai amount jong ka scheme ka barit tang so ban ai khuble kata shikat de nam ta jing Trei stom ka jong ki bat ka jing la ban manage ka ne ka kam tang kermen scam bo ble nang ai jing shempang ya ka managing committee nang ajing start ikino hikai khamtam iki students baro nadu class nursery hadu class 10 baki exams ki ba phinle menta tang ho banai November phinlong kinong job baro ba phin kiu class root baro